Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kajing le jure bapo kajing lam jong MLA ke North Shillong constituency uba adalba nang rom rengkat ketnat pulet balai lam do SP ke Shillong Traffic Police ubidi marang ke office rekam jong ke Shillong Municipal Board kirang basnong jong ke Shillong Mokhar bat ke Shillong Wathabru haka karlai terik mentau bna jembang arajar kat khandai kilalap ba kajing khapnya hi jong ka than mat phran khamtam ka por janmet kadai na kadaw ko jing penyang iki kali kenthop iki arsaka kabala penwet ya kaya kayeng juki kali bat komjuru iki pai ba nong ya nong yang ke black bawan na kani kajaka kani ka kanhon kelas dang iki jing jurep na kajaka penyang kali taksi kamai maulai ter syamat phran bimola bat chadu kajaka penyang kali taksi mau prem haka ba kilalap ba kadaw hi kabala penkhapnya ya kamat phran kadai na kajing penyang ya kali haki silantar kani ka surok habaya kran berkinong pathai kubor hadin kajing jurep uba adal ba nang rom uloong banakalyang jong u un sapha da kajing tho sya ka sarkar jala ban pentep halor kani kajing syam jongki bat ban kenturu ya ka sarkar ban om sya syo ban penyang kali harut surok kata nadu mat phran hadu stan moyong hagani kesngi uba adal ba nang rom ula kenturu ya katnat sarkar bat komjuru ya kiri pai ba bakin ai kajing trelang ban weng ya kani kajing khapnya bat ban light na kinoginu jingja ki basngusi hadian habot Tepat iwan kanang ni jaka kalong ba kamlong syup ngin chulong tanong pikai namar ba ngila syuap ngila syuap sno tang jing tem jing thunum jing khnyum jongki brio saudong kani ke area jongka mopran ka ba affect ya ka mokhar commission ya ka window ikum sosun but kini kini ka lenti ka ba ya keleng-keleng plus bajar nang ta sapok nailat nang ta sapok moprem but kalong khapnya adu tarta bangi syam jinge hakaban wat takilak lenti nam taban wan rai tak solution ban kumno ban weng ini ke khapnya namar haju ko por kadai ga jaka kabla khapnya lupa bar ke jingbon ki kali kabaru kini ki parlo ki basong po madan kadai ka weidu kadai ka ba nang pen khapnya susu ndang inum la ban le ki ban wan rai ke jingba tang marwai ti hadian mula ya late ka joint inspection ringkat bat nakaleng ka Police Department ilailam no SP BD Marak ngilap ban ngisem ba kidon katukan ni jaka ka ba ni daiban ai jemut syaka municipal bat ngasngo ba nakaleng jungi ni ka janmik ngan spen kre ka minutes ka ba nilawan ni ka joint inspection ngan pa po ki concern authority kawai po DC kawai po municipal bat kawai po SP namar ngilap ban ngisem hadian bang ya saudong ni ki area ngilap ya ketika jaka nang tena po pali sadun te po stand jong moyong ngi ba ketika area jong municipal la dongkam ban penkriya no jegi parking kiba la bu parking mo nam taka jengyang kali kadi kawai nomor ba la khamnya amdon lenti sudah kumbai ngeon pe du akhir room jong ka hajan ka supalain traffic point ngelawan du onthi bang lai ba kani ru ka nakaleng ka department jong police department kinang exercise la kala wala em banlong nomor ada ki yang ki bos anthi san riu tuli lesi kar kum kapor san minit nyo minit bat nang tu ki haban mi bit no na tu jaka nara ki dei ban pen kentiu passenger hang niru 10 minit 6 minit maka kata ka habdon kata ka corporation kata ka jingi trailang kini ki nong kamai ya ki bos bat kumju kini ki passenger bara ju kapor kini ki beri berap saudong ino kam man ya trailang nomor kani ba bantri maruhi nomla ti ngangit skami nakaliang ka government kumbangya deviate apok house nakapor spor ne congestion bangit skam ba ngindon kata ka joint cooperation kajing trailang mo bar ngila yak ban weng ne kajing khamya jong ka sor selong bat kham tam ne ka preng jong ka selong ka badai ru ni ka mot prana kham tam ni por kajing khamya nadu san baji adu para baji janbet makani ka di Peduri road ti kabar padru ka municipal ru ka maintain ya kata ka
ya ke jing khui ke jing subah mo tin rei ho ya ki por balik man shwa kila ban adopt ini ka policy rei ko bangi pai mata ti ngasngo ba kamdei tangi upai ba ngi bani trei mo ngasngo ba government ru lembaga department kiri bani trei lang rekat kani ti kadang don napok ka high court bodong brom joka Meghalaya angit scam ba nakaleng government ru kila don nakajong ka committee ka bala bu kerpang nakabanta ba identify ki jaka bat ngasngo ba government ko dei ban penya cha khamtam e ngi don hakamat nakabanta perkara ini national games ti bat ngiyo ru ya kata karang ka bagi ongka smart city ti kani ka pending joka sor ka bala pen khamnya ka bala pen jebok bala pen dono eta ka jinglong beauty jongka shalong dengan scam bagi department ru bat lemba ni ka committee ru kan trekam khambanya khamba khamstet kanang ba kini ki parlok ki jongi konum kata eka tariga kata eka jingkamai kaji ke jongki bangi scam kalian ka municipal kan don kata ka jing telang nomor ngasngo ba kata jingbu ya tiga parking hangtei ngalor pakadi ke pirudi ngalor ke municipal ka haban sim tax ki tikla along no baki priu ki haban siu double tax tikani ru e nai e ka jing start jong ka department nomor ngimdan pada kwe pak alternatif lani kata ka lenti ka bangila ban penkelut jangan berperan tinggal semua kumu lokal mali jong ni ke area ngap sim ni ka lenti ban wan ka joint inspection ngamnum sulong basuai jemut ning lawan joint inspection lawan ka spot banglai ba mdon pada ku klenti stang dak ku klenti ka ban weng no itu ki parking badon naru na po palis hadu po stan mo yo phi kum bakalong hin re po ka house kanang yakren manakani ba ka government ka yalam bakala ban ong mdon shu ka loan order problem tila dai mdon shu ka loan order problem blim play no yakti ka surong mo menta na lor ke ka jingkwa ka jing tharang ka aspiration jong pai ba nimyo menta ngasngo bokadi ga government itself ka ba create problem mong ya debate so seriously hapo ka agwas house henry kay ka bangila ban le kum government ngim le tenre kani ka panpau ya ka jing trot jong government hoi kani nganum kwa bangkren e ban po high court henry kay ka jing thumu ka long ba ni dong kam ni thi jaka ban pen kluit ban pen itanat ban wengi ka slum ban weng ka crime ban kum ba kalong menta kum i khidat singina kaliang deputy chief minister mo di Bak Perston Tensong belong ru chairman jongka HLC ka high level committee tin rei ngasngo jeng ipor ke jong ingam tip bahnu ka lenti rei ngasngo ba hot dada sibuk ke eksekutif pawang ngim nang ban pendong kami ka bor tika dei hi ba ka judiciary kan haban intervene haban tuklar tin rei ngasngo ba kini ki respective department mo ki ngamut ki resident ki employee ki beran hakti ki jaka kumbang nalap menta kidon kubah sundry kali ke department langi pai po ka langi pai po secretariat ngi pai po cantonment ngi pai po ka municipal ngi pai po ka veterinary ngi pai po cantonment ru kidon bachong masantin sila da kini ki reallocate ki saki jaka ki ki quarter jong ki respective department atai kam dor ke jing ya ka government nomor kam dei bangi evict ki la de bangi be ndai ngi kwa ban penkerja ki ban penkerja apa mdi bangi event ki mde mi kwa bandon kata ka jing yom snam ka violence ndai ngi kwa nomor kawi ka jing long congestion ka ba ka jikham ya ba long palat bat hang thi ko mga panpau berbor ba hang thi ka wei ka jikham ya kalau mihap pen kluit nang taban pen internet nang taban bermara ka beautification ni jaka nang taban expand ka surok bat juga por kalong bantai ka multi complex bar kaniru ha ka por ka biang ngaku mu MLA dadak ladap ia kawan penkerja nam ta development overall development na kawan ta bit ka biang jong jai benriu hi bro koi nomor ketiga di ka badon hapo ka jaka jong ka konsumensi jong bar ka badon ru apa ding jong ka donut jong ka jai benriu ngaru ka por babiang han saterwa daga scheme ka babiang lembo MLA ha ka bakum ban develop ya ti jaka banyarap ik sarkar ti kata masuk penpau bangi scam ba government ru kan sim serious ni ki issue but ha juga por ki nong sam ti jaka ru kidi ban sautu ban trailang nakabanta bunyo ban wanra ya kata jing songsuk songsain ban wanra nam ta kabit kabiang khamtam di tangengi ban rei yakiru kumchu